Kublai phi baru kini gilong ki khubor bamta kasngi. Ka Ukraine suk hapreng ka Pakistan ber ka Afghanistan ha Istanbul. Kala khallam no menta ka tayo hadien ka Ukraine ka bala ne south ngi lenter. Hapreng ka Ukraine ka bomshem na sei so ki jingtip ba khambnia la ong ba ka te bari jong ka Islamabad ka ba ailat ki drone jong ka US ban trekam. Na ka khando jongka ka de ka daw ba shisha halinda jongka jingsa kun ka jingwan tuklar jongka India kumbala kam da ka Pakistan. Kadkum ka khubor tolo news ki nong Ukraine jongka Afghanistan kila dawa ya ka jingkular da ki jingtho na ka Pakistan. Ban sang no ya ka jingpin ken ya ka sun beneng jongka Afghanistan bat ban khanglat ya ka jingher lingsun jongki drone ki banabari Halor ki jaka jongka Afghanistan. Bat baka Kabul kan sakular bat shim kya ban khanglan ya ki kinhun ne no ki ba Persha ya ka Pakistan. Kinthop ya ka Therik ai Taliban Pakistan TTP ban trekam shashiliang khapun. Nrei ka Ukraine kala sange no hadin balayathu baka Pakistan kala kam bakari banabari kala pelong ya ka jingher Thma de ki drone na ka jaka jongka kabala pentikna hadin daga tolo news bagade kari Amerika. Hagasian kabaning kong ka Pakistan kalakam hakini ki Ukraine baga don ye ka jingete bat ka Amerika kabala ailat ban thombor de ki drone bat kalakam ba kamla ban pinkhen ye kata ka jingete kadkum kilat pathai khubor jong ka Afghanistan. Haga jingsun shar jong president jong ka Amerika u Donald Trump ka Pakistan kala pinkhan ye ka jingete lang haga kam ya dari bat ka Amerika. Haga ba umintri rang badu kari u Shehbaz Sharif bat u he Shipai u Azim Munir kila lejngo ya ka White House kad ba utrom ula dawa ba ki Taliban ki deban penpai biang ya ka Bagram Air Base ya ka US da ka ba maham ba ki eki ba sniu kinja limda ka Amerika kamyo biang ya ka layo jintip ru ba ki nong penyesuk ka Qatar ba ka Turkey kila kindit ya ka jingkala kan sanjong ka Pakistan.